kamla tin tiang banyak kam tang dai nam dai ne kamla tin tiang banyak kam tang Sashisin, Nagong syam ngawan bang sungu yau trai kenrat nongbo nong thau jong abat jong fi uba don kalem bat ngi ha kini kisi kita yo gibna kisem bang le tere gleng jonga kumbala mat phang chairman ibri betri rengkat lang haga jingpek jingkmi ya ka shnong ka thau te ngade u babat ya ka pos haga shnong master ba shnong bat kam ju haga yo besing kungwe ne khot jonga yo haga yo tena gleng jonga nga sno mashimi ka nigala ya ka ban peng sobha ya I President Rangbah jongi I ba adan milar basai moit I Dr. Karanjam I ba marbut I ba cross belong traditional jong ka party but ya ki MDC ba ki bisai kot MDC na nongkram but ya baro ki batray ha ka party ya pre sobha phi shakani ka shnong ka thau jingi bat ka jiwan jo pi ha ka ni ka yo bat karpang ya ki phi ki paitbah ki bawan ban sakhi ya ka ni ka si ha ka ba ka party ka wan man pynshai ya ki matri kam janga bat ka e ka bang le nam tang ri ba jan riu te Negelian juga tanggi di kentin di Bangkok, ngapnya Sniawbhalang Dhar FV, saya kenika meeting kabang yo jung pynshai na kabati kubishbol. Kunca pelio snyo ya ga jing priang burom jongi astan Rangbah sno jongi ma Francis la. Beginta swa bangin poi siba jam seperang MDC jangga wa central. Tangkini gawe nga apel cibi paitbah Lada kalau menu no jing keren jaga parti kabakam pimmon ro piwat hala de kitin sti wat hala de kitin ki baman hynrei sngap ya ga pynshai lene chongchit laga jong gamon hynrei ban keren de kitin klemakor ya ginong keren leni hayo hat nginom sya kum kisnong thau kita ga de jing kerpat ya ginong sngap lene ya fi ki biadon lang baro jene ge yo tang deni kitin ngem khot no chikmat ya MDC jangga war central ban yunwan chikmat ban ai ke jingkren hagni kapor ka burom bat ka jingu kalong yo blay nong bu nong thau bala prihi ya kane kalan hagni ka step sa simpan bangin yo ban ya kando bat phi ki para nong shnong apo jong ka shnong Wahiejer bat kumju ki shnong ki ba mamarjan ki bayawan Rangbah jong na kasi ngai ku blai sipone nak bantai chairman ba pnyai ikene ka jingelang ki waipat ki nongialam jong ka shnong hangne kadar bar shnong asyo bagade ban ai ki jing kumle ka ba karpang na ka banta jong ka dor bar shnong hangne ka ba na ka por sa ka por ki jupen pau ya ka dak jong ka jinga sok tilang ha ka jinga lenti jingi kum ka parti gai ku blai sipone ang jinor ka jong I President Rangbah jingi iba arden I Vice President jongi Dr. Kara nangta iba cross bari treasurer ki perlok MDC ki waipat ki pranong kitkam ki badan hopo jongga district kalkumju haga state hi bat ia phi baro ki perlok ki prajor ki bai ki jongi ki bawan najan ban najingai nasio ban ong bagane kamde ka jing penyai kamde ka plan ka jongi kum ki prio hynrei ka plan jong tahi ubala thau ya ka GM ka jingi bangi ka nopan hagane ka stem ban ngajus ko tanat ban ong ikini iktin bala dangi dang yo priang sa ka waipat ka stem ade dangi dang la ban pelit piang yang jong ki khmat ki jingi hadin bangi adap khabrit nyau prakanta kamde na kana waipat ka daw hynrei ka day ublay udang ahi sahisin ya kasin ka baar lane aktin pareng yung ka second chance bagin ya lan tipiang lane bat bangin penbaik thamai piang yang la ka jong ka jingiem ka jingi
ngin kan mau iakata ba man kawai pakawai ka step ka bangi yo priang ka jing jingi kadai ka jing pen kan mau ru jong no bo nong thau ngi yo ya ka sin ka bar bangin pen bai thamai ya la ka jong ka jingim ngaya ka ka por shwa bangi ngin yo ya ka jingkren ka ba pynshai ka ba khambria nai President Rangbah jingi sya inga tang bangan sialam jing muda pi khendiat khensoi halor ka dau ka ba prolong yangi kum ka seng voice of the people party bangin mi syakmat kumne bangin lay nakaway ka shnong syakaway ka shnong bandon nakaway pakaway ka ransan nakabenta banyo ban pensngaw ban pensngap ipin lese na prenjong pi gidon ki basnuthu yakadaw ka papalawangi bangin le kumne adon na prenjong piru ki barang don na preng kajing artatian kajing bompat syai bang masnuthu balay bakaseng voice of the people party kalay nakaway ka jaka syakaway ka jaka dan yang ban ong pilaru ban pyrkhat balai bagane kaseng hadien ba pi kumkinong shnong ki paitbah pilada ban penjob uwe UMP pilai uwe UMP syalok sabha ya kene ka party hadien ba pilada ai samut ki MLA sya assembly ya kene ka party ba hadien ba pilada ai arpsan mut ki MDC sya KCDC bat kumju syapo JCDC ya kene ka party hynrei balai kene ka party kadang mi hi syabar kadang suron kam balai nakawai ka caka syakawai ka caka hila ban pyrkhat hatu kita ki platform dan kita ki ying thau aing ki ba pipila ai kalat nak banta jong na parti hatu kampat biang se nak banta jengki dan ong ye pi kadau paro kadai nama gine ki lightly ki kapanongkong kalong ka voice of the people party nado balaseng yaka nado usnem balaseng yaka kalapan pau ya kawai ka kajing temu ka pasyai bha ya kawai ka nongrim ka pasyai bha berkata kalong kajing kular ya upai ba rengkat bat kajing ko jengmun namar balengi wan syapi bagi lengi le na kawai ka jaka syakawai ka caka kadau kalong namar bangi ladep kular ka parti ka ladep kular bat kala kucing mudru na ka benta ban syakri ya upai ba pada kata kajing kular ji ban syakri hok ya upai ba Gidon ya kawai kar kom trekam si bakata kalong ni kwa ban hikai ban pensngothu ban pynshai ya ki paitbah nong shnong halor kimat kijura hoi kita ki yeng thau ai ki ba pipila ai ngi ki biang hynrei ngi sngau ban ong baka kat baka por keempat poin yang ini bangin bat yo lakam sensyar dan dia kata paitbah umpat ibit ban penkop hangi kata kapor kong parti bangin sensyar ngendang yai mi syakmat ban yai pynshai ban yai pasngotu namar ngi yai baka jai penriu jengi kadang dangkam sipun kijing ikai kijing pasngotu ngasau komen ban ya tu ya pi banado baka parti jengi kalami syakmat kalami partai ban baka yai akan kar trekam ban hikai yo paitbah ki paitbah kilasdang ban syai ban sngothu bat kawai na kita kinuksa ki bau paitbah ula syai ula sngothu bha kadai halor kumno bat dagano korkom bat kumno pin pensyong nang rim haba pide ban jit ya kinong mi khmat nang ta susu kom kari bat ka jai penriu jingi ngila ban sngothu idon apren ka khep hakana ka pateng ka banging miem ka badawa yangi na ka benta banging penthmai ya lagi jong kijing mut kijing pyrkhat kajing im kajing long jingi kidon kiriu Rangbah kiba yoi kiba benyau baka jai penriu jingi kalastang ban hiar hakilang baro khamtang ka hiar ka long briu ka man briu ka akor ka borom ka tip briu ka tip lem sikantin ngalaban ong ka thamme ha ka balam ha ka bangi kong ka jai penriu iwan sing na ka pathai banya kamaya ka hok ban im tip briu ban im tip le ban im tip kor tip kham imat kini kijing long kilasdang ban senjor haka jai ban rio ho jingi namar kata kadau ni kom ka parti ni sngorang kam ban hikai bat yai hikai ya paitbah bagi ne kijing long kimdai ban kin ria nanga napi kom kinong shnong lada ka jai ban rio jingi kadai ban yem ban sa haslam jong kane ka partai habang kren syapang kata karkom trekam jong ka parti ban le hikai ban le ban pensngothu tila banong ba ngibiang kibiang ngisngothu syaya ki ai baro hynrei ngan ong ya pi kampat biang idang don sipun kijing duna kibang idang kam ya kinong yalam kum ibar den bat ki waipat
kibalan na de kiba sngotho ya kanang rim ka hop pat ka jing shisha ban hikai yangi namar balai bunsin laju hikai arsap yanga badepi bunsin laju sim kapu yanga badepi banan ong yepi baladang don kibarang kedau keti persya ya uno rene yakino kuno kibas neng kibak krau yaki katahi kapeni padang don kam ya ka voice of the party banang ya penikai pensngotho yaki paiba lada ka party karne ka kren ya ka nong rim ka hok pat ka jing shisha kamtam ka jing dai pat ka sensha ka khadar hanre ladang don ba beng ba kan tho ya ka ne ka jing persyang jong ka party ban kren ya ke ka badai katahi ka penil pa kajai penrio jengi kadang don kam kidang don sibun ki badang don kam ban pen khoi ya ka jabing ka jengki bagi kin snotho ya kan ti yai ha ka jing im ka jengki unga sotan na ba wei na kita kiri urang ba uyau ba ka wei ka parti kala pen mi syakmat ban ya reng lesya ka election ka ban sawan mauru ya manjur lang baka jai penrio jengi kala hiar ha ka long brio ka membrio bat ka akor ka buram hynrei ngau thamula bau kat bau tau kandidat udang keren syapang kata kajing shisha kajing hiar ka akor kalong beri memberi kajing hiar jong kajai penri kajengi hynrei ujua we pad uri urang ba ubang ila kenge wo kumunong alam upen i ya kajing hiar ka buram ka ijat kalong rengyang kajengku ngatrai pio i ya kata hagi social media uwe urang ba nagaju ka parti Ukraine ya kajing shisha uwe pad upen i ya kanuksa bala hiar shisha ka akor long beriman brio namar balai une uri urang ba ubang ila kenge o kungwe ne kinong alam hapo ka jala jingi ar panai ben shua Ukraine seulam kumba unjau mat namar ka jingdo jingi yo MP balai no hynrei uju ubrio bakran seulam ubakran seulam daki umat hagi irmat ki jong uju ubrio manta ukenti ukeno ukentho wajah kajing tresitom kajing durut kajing minot jong MP barim jingi ban kren ban yasai ya kijing jong ki paiba pyrkhat sepi ya ubrio uba nila ai borom ba ya usyata MP barim jingi hynrei dang don pat hagar ni yang jong kiri urang ba ki badang kren badang kentho ya kajing trekam jong bat kanengi ka kedau syai bawat kita ki bangila keng kemungkinan alam halai kila hiar ha kata kajing snotho ya ka akor ka buram kum kiri urang ba kane kadai ka benta ka bangingi surang kam bangidai ban pensotho namarin kwa bakane ka pateng ka bansawan kim kajabing kajimur kajing pyrkhat jong kinong shnong hapo ane ka jala jingi kan bam kroin ka benta ka ba arpat balai baka VPP kami syakmat hangi kum kaseng voice of the people party la sengi kata kanong rim kata kalong ki MLA ki MP ki MDC bat kum ka party hi ni dei tang ki syakri bat habangi dei tang kum ki syakri kadai yangi kum ki nong mikmat na ka party bat kum ju ka party bora ka we ban lek sha ki kenrat jongka ki balong ma phi ki paiba bangin nyathu ya ka ka bajia ka balong ka paman ha kata ka lengkha ka ba phila pha ingi bangin intre na ka benta jong phi ka jingmi syakmat kalong nama bangin isothu bangin long tangkum ki syakri ban ma phi phi de ki kenran bat ka de ka kamram jingi kum ki syakri bangin pensngau phi ya ki mat ya ki jura ka kia ka shon kababan kia hakata ka jinganti hakata ka jing syakri ka ba phi phila pen ki dingi dai na kata kadau ni mi syakmat dan ka bakla bangin le ya kata ko ki paiba dan ki bakento dan ki bakeno ni hala surok ni perlut por ta hakimadan hakimadia hendai ko molong do ka bastang baya mentahi kata kata ka por kadau paiba umpat ibit umpat ai totip kisurok kilenti kisengking kimadan kimadia kilong maki kinong putim nanti
hakata ka jingale jong ka party ka jingi ban penting kena ya ka jing lai loi ka jong upai ba ngin nom mantai ngin yai lai na ka wai ka jaka sha ka wai pan ngin nom song thai tata kimau kilum kithor kin sawapat da ka jing risa kemen jong upai ba nong shnong ubalio mat pat ya ka jing pelai loi Sngau kemen man yang ikan ne upai ba uba pen iya ka jing slur ka jong bagi dang don sipon ki waipan haki shnong haki thau jeng ki bada kwa ban mi syakmat hynrei ya manta kidang syate kidang syakum gintre na kabanta jong pi ban penting kena ba kum kini ki pai ba kidai ban yo ya ka jing pelai loi kabanta ka balai ban ka khado haswa bangan syong kadau ka bala pelong ya ka voice of the people party ban ki ban kesar ban yakhi ban lai na kawai ka jaka sya kawai ka jaka ban ngim salia ada kalong hang nong menoro yin yang ban ngin yai ban pau sya pai ba kadai namar kathong ka ban ngidon kane kadai tang ka voice of people party ko maglong kam dai tang ka political party hynrei kala dai ka jing yakhi jong ka sur jong upai ba namar ngidon ya kathong ban tinanti ki nado ka bastang ngilong baka thong ka ba khmane jong ka voice of people party kalong ngin rat jang khong ya ka bamsap ka bamklap ka bala jelai ha ka jella meghalaya ka jangi ngilabo ya ka thong bangi dei ban rat jang khong ya ka bamsap ka bamtap bat ngin sedang no nado manta ban le ya kata ban namar kata kadau kaseng ka ban ka mi syakman ban beni ya kidau ban beni ya kimat kicura kibangi ni syam bakine lada ngim kendir penrio lada ngim penki lada ngim dawa lada ngim kedau yaki kinyalam syaka jing bamsa pisham dalade pilalap dalade hagijia nanti hagijia syam jong pi ko pynshai kidon sibun kiai ki bala penduk mensim ya pi kum ki paitbah nong shnong kadau barok kade namar ke bamsap ke bamklop barhabangi keren syapang ke bamsam yongi perkhatan kita nak bentang kita ki nriu paungut yongi perkhatan nam ta ki lai paungut hapo ke HDC lai paungut hapo Dy.CM habangi keren syapang ke jing bamsap kelas tang ya ban sotit wat shadow syamadan ro kabamut nado ki barit hado ki bakrau imat ngilaya dan bentalang ha kajing saindur ya ka bamsap ha kana ka jella ka jingi bana kata kadau ka seng voice of the people party kami syakman namari don ya ka thong bangin penyikai yo pai ba kumno bagi kin kiar na kalenti ka banyalam sya kajing bamsap dangai kini lai teli kide kimat kibahak dangdon sibun kibai pat rei kide kimat kibahak khamade kiba pelong yang badingi kiba pelong yang ikon ke voice of party yai President Rangbah jingi bat kibai pat kide ngalam ban lek na kawai kajaka sya kawai kajaka akwa ban persatu khado ya pi kibai ba wat sengatu baklai kom kaseng bangi persya development bangi persya ya karoi ke par m kampajudan sisenro kabangin ong ngi persya ya karoi ke par m ngim persya ya karoi ke par wanra ya kiroi ki par ngikmen hado kata-kata kajing persya jingi banyak kita ketiru ya kijing duna jo ka sarkar namar ki kwa ban penting na ya ka sarkar bakat dai ban le ya karoi ka par ban wanra ya karoi ka par sopai ba kam tam siki thainong kandong jingi sipon kijing duna kidon kam hynrei haba pipiwan ra ya karoi ka par ngikwa ro bantip hakano ka rukom hakano ka dur pinwan ra ya kita kiroi ki par katakeng ka bagi kwa banya shaishwa wanra da ka New York hapo Meghalaya ro nginjin dala kemen sibon ya tambah hakano ka rukom pinwan ra ya kata kiroi ka par katakeng ka bagi kwa banya shai banya sengotu shwa akhot ngawere pik namar kata sinpat ki pai ba ki bai hapo kanar tiang constituency apin ayah ketiga tiang kane ka jingale jong ka seng bangi la ya ban kot syakata ka thong bat ka jing angnot jong pi tang iba aden marwai tang VPP marwai kanom la ban thau perthai hynrei la ya ban kot syakata ka thong ka bangi angnot ban penyo ya ka sensyar ka khadar ka baya dai dor bat udok usuk bat
paitbah salansar hado kibarit hado kibakrau tang ladang iyo ia kasan syar ke kadar ke bakoi ke basuba snobha wat nam kan randin snobha wat nam kan randin raiwan yasnok tilang hagane ke jingale jingi bangi don tanggawe kakular ke bangi nut ban kren syapi bakata kalong nginom penok mensim nginom pendio mensim yapi ban nginom babe nginom pen babe yapi lada pi ai ke jing kyrshan ia gane ke seng jingi daki daki kenten blame kor khuya pi wei pe wei to pin yo ya kamer ka koi ka bakhia to pin man kre kin pin man ki pin man kamai ai ba blame pri ke jing khang jong ka beneng ba karep ka yang jong pi kan man bha ho no snem ka trai ka khi ka kamai ka pule ka buthi pin man bha kilang baro bat kham tam e pin nang san pin nang roi ha ka ta ka jingai hau blame nang bu nang thau kam pher pidan ka no ka jingai kam pher pidan ka no ka niam ka badan kam kalong ka jing im tip riu tip play ka ban tip ya ka hop ka shisha ka ban tip ya ka lenti ka bade bat ka ban not pan kanta ya ka bomde ai ba kita kini alam nanti ya ka jia nanti jingi nang ne shakman da kini ki kenten kublai shi bone ya ka jing sha sko jong pi kublai shi hajar mo Kublai amnesty sentral ni ba jam chaprang potam iba ai gani ke jingkren mat di paitbah ban pynshai ya nong rim jong ka party ya ga ei ka bakaying tuble nam ker ku do epi bat kinang sat yang tram nang he ke jibing ban train nam ta kam paitbah baknang ban long we riu shrot jong gri jaintia jungi nang ba pinang yo ka met ko koi bekhia blame nang ker ku epi hang ni por nyin po na chika benta bagin yo syndon ye president ita di iba arden ini di perlok juga habai por be kyrshan ke mometi ye kyrshan lang ye keren lang apa mairang hadien boleh dep keren manga keren mai temen tapat ngidon ngisniubok ngidon marla ke jong ke parti gue na job gue ram terakhir ni dekat pa job rong im singaw lelera hynrei ni trei la ke jong parti ni trei sitom ke khot ni priang ni pi ba kum presiden ba kum ju iba anriu ibalong amnesty central joy Nisnyo kemen mat ilawan hadien ru iban sngai nam tangan meeting jong fi paitbah ke biasa ni i khot baik syndon se iba i presiden ban in one ban ai ke kubor nam ta ka parti hap deng jong fi bar deng jong yo hi baro we Tangga pobrome yai ba payar har Ibalong chairman jongri ka meeting Kibalwan khnang nagaliang ka shnong ban pnyat ni da songai khublai kerpang kumju iba Francis Shalai balai ki kintin priang snobha yingi kum ka party nasno larangam bakla kani gari ke sin ke beningkong kaba nagaliang ka shnong ki wan ban penong ye ban peniat ya gani ke jinglang ka bagi da snungu hadu kata tangi da su kemen bagi yo ban penong ye gani ke jinglang da bagi nongialam shnong kedan bentalang bat ngi ha ka ban peniat ya gani ka jinglang kublai shibun ba paya ba Francis ngai kublai kerpangru ya u nongialam shnong jompi bagi ka committee shnong hi brokoi beli don ringkat bat ngi bagi bal ailat ngi bengin pelong ya gani ke jinglang paitbah idan hang niru ki nongialam ke jing naru i Dr. Karachen iblong vice president jong ka party iba gross poden tiang iblong treasurer jong ka party nang tang idon ba marbot dhar iblong president juga youth wing idon ru sama Rangbah galonsun iblong secretary jong ka youth wing na Ribhoi district tur kham shikmat dia tur kham shikmat bagan umwit tur kham shikmat bagan umwit ya galinti ha tur kham shikmat nai punwit ya galinti ya ha nai punwit ya galinti ya tur kham shikmat song kham shikmat to tengi dan ru hangne ya ki MDC na ru baket borlang sim obre MDC jong ka Nongkrem constituency nang tangi don iba Andrew Shulai
OMDC belong ru nongialam jong yang persya JHDC gidan ya ba ni hemaya lamari OMDC na umlong nang gidan ya usomla dai liam ubre OMDC naga shiliang mentang gidan ni laiwan Hynrei iblong MDC na nong jing gidan ro yao ba Grisentus susngi iblong MDC jong nong ba nanta ba jam shafrang ubade president jong ka West Giant Hills district but haju opor MDC jong ka war central bai ke jingkren hakmat jongi ba hamta me ipi ki paitbah ki be ite ki belong ki parado ki prasnam ki parakher ki paramer ki jonga nasno ban aingo ning kong e play ubladan ringkat bat ka jingim ka jonga shimet ubla ayanga ye ka met ka phat ka bakot ka bakhya ubla ri ubla sumarenga ubla daw ubla keringa ni jima ki jiman saw bat kumne ngala ban dan ringkat bat pi lembat kini ki para nongialam jong ka party ubladan ringkat ru bat ni iwei pa iwei kibran hagane kapor kabamenta jidan rushbon ki nongialam ki longkmi kong tarap biang nang tai kong lakshmi pre tanam laban jer kerteng hagane kapor te namar kata raw ni sngo ban pan pau ya jing sngo ka bakrau yo play ubladan ringkat ban ni kumne yo bani syambiang hagane ka jaga hangni hapo yo pensing hadien baga voice of the people party kala mi ban abakala pelut por ban let show paitbah pada paitbah usno tenat ban sngap ye jing pynshai namar uyo jingmentoi na gini ke jinglang ge bakum gini kajulong hi ke rukong bahap ban ye pe perman de kiwai pat kiseng san perthai ya ge jing ya linti ke jing kiru kilai persang hi ban let show paitbah nilai yo i tenrei hapaki let show paitbah kumnu ki jong yang ki paitbah snap ha kani ka jing batha jongki kyong wat ju snap ya ki kten bang ki kten tiang kata ka jingong kala I mean sim bat kala pensmo tenat plengi bakum gi nongialam jong voice of the people party ngilala ban ai su paitbah ya ki kten bang ki kten tiang ki bara tiang ngai ngai hau paitbah Hynrei ngi ong kumne ka khamla ka tin ka bathyang banya ka kam ka bakthang dainam daina ka khamla ka tin ka bathyang banya ka kam ka bakthang mentang idan ya tang kumni ban su ai shwa shaka chat mriu tang da ka tin ka bathyang nadu arfu frang in sasdang ban ai di kam ki babang nadu arfu frang yen sedang ban ai daki kam ki babang yo paitbah namar kata kadau yen yai let show paitbah yen yai pynshai yen yai pynsmo tho namar ni tip ba ki paitbah ki don kam ya ga jing pynshai ka jing ki paitbah ki don kam ya ga jing pynsmo tho ka jing namar ka don ringkat ka jing persang ka bajur ka ba klan hadu kata ban pynsmo tho bakla yo paitbah Hi kisdang banong ya ka voice of the people party magani ka party ka basu persabet ka panile persya banon ra e ka roi ka par nang ta kim chiro yangi habale e ka kamba bha te la do paitbah usong le si ulaban snode balai gani ka VPP jongi shisha kamero teng ya ka sarkar mo laban dan ki basnu ya ha prukumta tegadai ka kamram jungi ken ban pynshai menta hang ni hapo yo pensing kinwen chatai shipang badon unong tu ulai orang ya ka pisa ya ka pla pisa ulai orang ya ka tiar ka mobile lay be lay up kedong hang ni yo kem trai yo tau nong tu bau tau nong tu namar umyo ala suban pet open pie no ya ka ta pisa open pie no ya ka ta mobile tingin hap yai kublei tau nong tu bola pen pai kata ka pisa bola pen pai kata ka mobile
Lada di bamlap shanu shu pinyo ay taga pisa. Shanu shu pinyo ay taga mobile. Kadai nam dai na. Tingiru kumno kan nyero ay gani ka sarkar. Ngile ite. Iki kam thok ki kam syukur ki kam pendi jong ni ka sarkar. Ka ongte banwan ra ay ka par banyo kam ki khun samaji. Dengi wat pat ki kam ayu kiyo. Hang thi apo Vivanta hang thi apo Marriott ki hotel ki bahe. Kiba mga mapi bariam kumne ngimyo ora bandrung tu la ngim ben kapla pisa kam stang le kapla pisa te shaken het buwit tu po jangget ro kumno ken minum ya kren ni ka kum kata garui ka pam kakam hang taru abang yawa nagi kam ki phia haki tanat ba pher kita ki department kata ka hotel kita don kita ki department ka bari pek tu ka benta ka bah khman ka department ka pek iki kamra thia ka department ka pek iki jaka bu jan uniform ka kamra pek ba penbiang iki kjat ki jing bam tu ka kata ka tanat ka ba pek kata ka jing shat ki jing penbiang ban ai kita ki jingdi ki jing bam kidan lagi jong nang ta uni ba pek iki lain pisa pilan uni bari pek ka kai kale yo lihat uni bari pek ban penbiang kumno ban yo iki nong trai ki nong sumar ya kata ka hotel lalaki jong ki jaka trikam kilap ya bana bingi wat hagi ta ki jaka ngilap ki jongi hangnu ki yo ki samlajngi ki yo tang hang tu batho kerteng barum babi nang taban pen kho je to ka jaka ba khamlong paitbah nang taban pen kho ki kamera nang taban kliap uniform lai nang ta baro ka kam manager ka kam supervisor jong baro kita ki benta yo ki beri ki bana bar apa kum ta biang hi mentohi kum kata nang thang thi po jam kathi ka umyam ka itnat ka jaka ka tu ko orchid ka bagi don menshwa ka bagi priya mentada don kami tho ki wai ka tu ka jaka dale bam picnic ki let hang tu ki siu ka tu ka bairum kat tu ka ni hang tu kiyo banile yalami ki khon ki kti ya ka tu ro menta kinum yo shu kum ta ni bam don pisa hap shupe nyarot ka tai plan kata ka 5-star hotel mo bandrung temlong dan pisa pinyo no tangga syaru aspa si pelaya don pisah ini dia ta tenamar kata kara ngi kli ka ba kumno kata kara ka ni don kam me ki kam ki jam ki bangi tikna ni don kam me ki jaka sumar ki ba piang kagador ka ba jam ni don kam ki jaka puli ki ba piang ni don kam ban pleno ini doyong uba pila khang baro sakata balai pikhang ka ba ki ba yo patkiyo kasurat kasniulut sekendong kasurat bagi ya kita ki kali je kita ki high level tu kum nongin suprikai hawi kata ka spa kabawan na keleng hang ni hari ji kasuher nang te na sun kaya lingbai ka meghalya kapoy biang sabar su meghalya ye pek ish kata ka color ish kata kunta biang kadi kata ka bangingi jon kam bangin lech ki paitbah ban pin smutu kam dei bengi pyrshai ka roi ka pa kamen sim jingi kan kemen la dengan i bagi dok islam la dengan wan sini show Wahiejer la dengan lech keleng ngan i shisha bagi beri ki paho ki pai ki sngai ki pumut ki puman ki plum ke sini do mentanya terkhomlut kumni dengan hun sim hi namar kata ngimi kumne ban lech ban pensmutu ya ki paitbah hi bang pyrkhat ya kata ka jing ya linti ke jing tang namar bang kjat benriu tang namar bengi hidai ki paitbah tang namar bengi pensmutu ki paitbah kawan rawat ke jing ma ya ke jing ke jonga la sa berngem te tau saudak ru la sa penrem kat habadon ni habile ke thaman renganong ipi abanga sngotu baga donor jinga ka bet akmat ubriu akmat ublei ngamdan ji pyrkhat ban mentoy le shmet ringa I don kam ban le ka japri shwa ba ka por kan dir ngam ko abangan babi ndala temen ngan songa jingtia anong chish ala ngale kum tu ka por kata kini ki khon ki kti ki si jinga kenuma nganum babi shwa ba ka por kan dir ngimi nomor kata ban syasitom ban lek nagawai ke jaka syagawai ke jaka ban pensutu ngimdan dau shimet yeno ngila nabi thu iru nadu gaski ke bastang ni klem lek butu ni klem lek ban supasiau na kendong ban ong ipi kino Wahiejer utu emeli jupi pamlong katu ka parti kamlong ngikran hayo wahat
ha jaka bi os ngulut utaru ya os ngulang he kai bakran bar dan nang ne ndai bakran ri da karen ri te ong ka kam sniu se niwan hayo balengi je khnangi ka jaka yo namaga jaka yo gade ka bakringi ki nong shnong na keleng keleng ngimla bandrung lot sigi shnong ki thao boro kapor kamsha mo kat bangin rung lot shnong Lada collection kat bandep rung shnong ne banyiwan hayo o ki nong shnong mynta ka si kade ka jilang VPP hayo pusing yang in let no kham kloi in siu no kham kloi ban yo sngap meeting VPP te ka pensok ye pi chaka pinlot pisa ar ban lai ban piwan angi piwan siwan tada agus upor phla yo ya ka jing pynshai phla yo nong phile chiyeng ani pleng kalong tamo ani nginamut kalong gupta kidan kijing kijing persang ban persuthu ngim persha ya kata koroi ka par kumangilong nang tha ngim wan ani ban thok ban jeler komadan baong mono ha plei menta ka VPP ka syakruit naga diang ka syakruit naga mon balai namar pakata kurukom trikam jong ka voice of the people party ka ban penbek ban penbha tidai gendu habamut ban penbek mo habamut ban penbek umisteri lalu upat yu ternem jungu lada debo un penbek yu ni narot nang dia babe utit malu tak dapoi bae wai dan tempat habang ngitrai kami gini ke sawa naga diang naga mon kibang ke VPP ke lale kumta ke VPP ke lale kumta kita kidai kijing pensngau syapi upat ba ya ki kam ke bangingi persang bantrei lagalong apo district council la ha KHDC lagalong ha JHDC kumju tikini ki ege kijing persang ki bantrei ban penbek ki wan ra ya ka jima ya ki tu ken ki bajuyo jimentoy na ki kam ki bambek na ki kam ki ba lesi ki kam ki ba metei kat kom ka an ki kam ki ba metei kat kom ke imlang salang kini kiling ki pisa lada wan ka VPP te dan lagi pemut padawan VPP kan sukhang lot ngin plila plinti ki kam dapat tangwe ka kam gade manong ka kam ka ba ka bangin ni tre ka ban lai ya ka ban pensniu ya ka imlang salang ka ban lai ban pensniu ya ka jabru ya ki kon samla lari ngim keren mentai ka jing sniu jong drugs lanu ngin keren kan ni kilangam lari ngim keren ya kata ka jing sniu jong ki kam aurea kala pen mi ya kata ka jingpang AIDS ka jingpang HIV ka jingpang ka basmu trim kala jelai lanu pak ngin keren dei ni hap ban keren menta ni mi namar kata rau ban ya thu habasha balai ni mi partai kom ka voice of the people party ni mi namar kini ki seng san partai baro ki bada naga jelaji game shimlala ban ai ka jing shakri ka penhon yo paitbah piki paitbah kini ban pensiong nungrim ki paitbah kini ban nungki start habangi jet menta yau ni bun shakri yang inam ta sansnem ngin petken hagini ki sansnem ayo shisha ulale ngawan sepo khanduli ngala julek shnong khanduli nadu bangam parlong emily ngila tur kham shatai shaki pot shnong jong ka khanduli hynrei menta umau pot ulapoi hapdeng shnong jong ka khanduli umau pot ulapoi ban Lada ke NPP ke dan sinsyar biang nadu arbu pra krem artien umau pot jong asam on poi shunu syasat sama menganya hato to MLA upami khmat ya ka nartiang constituency ka kenthop lang ya ka khanduli tip se bagi paitbah khanduli ki je kendu ya ka jinge kaput nadu kita ki apus na menswa lade ban tip kong MLA lade ban tip bara bertip lade ban yang khmat ban yang kaptul abiang watur syur ndai unang tur bat kumbagalong balik ke Asam kanut panlek syur kani namar haba utur ngi kenran namar di tong Asam upanang ban berngem di tong Asam banang ra sulai ngi dei bependem sulai sudah lima namar kata nginyong kala dei ka por bangi ngi haban sutu kani ka hop ka jungi lalu tong Asam utur kop uberngem banyada ngi hab ya berngem lang larang isu kenran larang isu kenran kalaban poi wat aduhane yo persingru kani ngani gari kabau play ulai ngingi snutu bangilong try ngani gari ngingi snutu bangilong try ngani gari kade gari kabau play ulai ngi ong gari snam uyu kong gari ki life host khanar doloi ka jat mriu ka job tuma ka jat mriu ka pau latip ya ka jat mriu jingi ka kran
Kita ki nongialam ji ke lekun banyo yala ka jong ka jela hadien baka taka sarkar Assam ka persang ban bor ini ya ka ketien asmis kum ka ketien thok ka ketien tar kata ka minsim ri kata ka minsim man sarang yala ka jong ka ketien kata ka minsim man sarang yala ka jong ri ka khlan na kitu di por haba kitu ki nongialam ki lom me paitbah bani ki tang na mari wi dau lesi I dau ibarit ngala banong lada de hagani ka jingi mynta I dau ibarit de lesi agak pergi standar mentali, mau lalu saya kaktiin mereka, mereka nongialam jingi kongayam, do kaktiin kan do kjat menriu. Nama kita kalau kim pediang, ya kata kajing penbor juga sarkar Assam, ban penong ya kaktiin asmis, kaktiin thok, kaktiin tar. Kata kadi kajing kjat menriu. Kan mau, balai ngiseng ya ka voice of the people party, balai ngim shu rungbay haka Congress, balai ngim lit rungbay haka VPP. Balingim rumbe ya ke NPP balingi ko awan sengi ke niga party namar ke niga party ke dani ki thiet ki jongka bansu thiet ha ke niga knau ka shap ka jungi ka bangin yeng hala ki jongki ki jat ngin ri ke niga ri ngin ya dai niga chat berji gemla ban shania gemla ban li su thiet chen Delhi gemla ban li su thiet chen Delhi ngin ha ban su thiet hangi bagi de ban ya dai bi balinga don kam bangin don ni seng trairi ki bakhlai kumbagalong manda habagani ka sarkar BJP ka seng BJP ka khlai ka kwa ban klonot ban sinsharlot ya gari India bat lagi sinshar ya gari India kin sinshar tang na gawai ka an ka bilong rinti lang ya bro kinong shnong jong gari India hangi te kamlong bigumta ngidam ka khandau ka syap ka ba ukhlajat umla ban thiet khandau hagani ga jri ka bi ka ji ngidam ka anya di thiet khandau ka ba ngim ukhlajat umla ban thiet khandau hagani ga ri ka ji hagani ki khinda si menen la ne menen ni mat larang ambakra ngayo I tu ko khobor ba ki ong ba ki trai jaka hapo daistong larang ambakra ma bagai menjur ban die ka tu ka jaka Wat lada ki try jaka ki menjur siap bahaya gini. Kin namla banti show kelajai. Namar ka an kam sha. Kamu bala menjur ki try jaka la ban le ka bon ka an kam sha. Kadon kata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Kadon ka an ka ba khangat ya ki noway ba kimla ban thiet khndo shap. Ka an ka ba ya da ban pne ya ka khndo ka shap. Kidan sibun ki nongway ki bakwa ban thiet jaka namar ki pet ni ka ri ka ri ka ba itiang ka jing pungat ka mariang ki kjat ki rem ki wa ni wan sini ngim don kam ban penai isi hayeng ka de ka natural isi ka mariang ka batingen ubreu ai ni ki kwa tik tik ban yo jaka ki kwa tik tik ban long try ngim sutu e ka dor jong ni ka jaka kum ki nongialam jong ka party ki kwa ba pin sutu bangi yo I shatai Shajia ka don ka jingma lada ngimmi namar ta ngimmi halor artli ki paya ki baklan ban pin yeng ye ka party ki jingi upaya ubening kong ulong paya jong ka sinshar ka kharar ka khoj ka ba hak banyele prasha ka bamsa ban ba ka sinshar ka long ka ba pe ka ba khmi ye ki nong shnong haki binta ba ki yang paro ban ki paitbah kin snutho kumno ban yo ka sinshar ka kharar ka ba khoj haka bangin late ban pynshai ban snutho eki ka sinshar ka kharar ka ba khoj kaile prasha ko ka jingpang ka pyrkhat haka ni ka ri ban haka prathei bro koi ba kata ka ka jingpang bampong kai kata ka jingpang bampong ka bamsap haba ka bamsap kale try kri haba ka bamsap ka klan nganong ipi ka don ka jingma kaba kraw ya ka tu ka jela ya ka tu ka ri bat ya ka tu ka chat menriu ni yeng namar kata banum aina dan lele ruem iki kam bamsa bat upaya ubangi penyeng ya kene ka party ka ji uri upaya ubania da ya ka hok long try ka jong pi ka jonga ki try meluk ki try jaka bangi ni me pen dan lele ruem ya ka hok long try ya ka kendau ka shap ya ka spa ka ba kraw ka ba play ula ayengi lagalong ya ki marpo khndo lagalong ya ki jington baro ki bong ki jingker khu ki jumble bat iakata phenumla ban syam hakini ki seng rithor kin wan hangi kin pri ka pisa buk lesi kata ka roi ka par hynrei ka bakut bat ka thong go ji kalong ba ham Meghalaya kan poi kapor ba u nongway u khla jaru unyo yakala ban thip jaka
unyo ia kala banyo ia ka jo ka hot ka jimun toy kumbarong ki try meluk ki try jika iakata em dan lele nginam la ban priang ni dan ia ka jong ka thme ni dan ia ka kom em ka ji ka baya pher pat na ki we pat ki chat mriu ni don kam nomor ka tara ban ri ban sumar ban pene ban pensa iakata ka jinong ba kerpang ka jong ka chat mriu da ka bangi seng ni ka seng try ri ka banya pher ni ki seng ri thor menta ngin snotna laringi lek Shapo, Shadi, Shapo, Delhi, Banpen E, Ya, Lakajong, Kator, Kabangidon. Ya Lakajong, Katur, Katal, Lakariam, Kapet, Lakatin, Katli, Bat Kumta Terter. Nidon Ban Sarong, Hynrei, Lada, Ngi, Bakalanani. Kamtam Mangi Kiberit Pat, Laringi, Jilang, Haga Durao Kabahe, Tangkat Tokanipor, Ninja, Ningam. Namar Katakatao, Nisengi Grega Party. Ni ko ban itu ibi ban lingba kan ka party ni ko ban penslur ban hikai ban besut haka jimut ke jepkhat jonggi longdin mandin ya ka mensim ban it ya la ka jong ka chat ban riu ban it ya la ka jonggri namar kata kan ni pen bena kaleng-kaleng ya kata ka jindon kam bangiti balong ke biye tuli bat mynta shisha nan ong ibi ngikmen mangiki nongialam juga voice of the people party ngikmen habangi shong parami bani I gani ka jingetli hapreng jongi hapreng ukhenriam upnar uphoi uwar ulingam umuliang unongtrai ni tuli kumbalang let mynta hiar satem ribhoi upra angta usawa kiu si jaintia upra usawa hiar si teki riat kiwar upra usawa let satai siri sngi jongari upra usawa kat shabani yat agiliksi oh habangi pet teng mangi kinongalam habangi bishaba ni pet igini ki nong kyrshan pra oh teng habangi kendu pra nong kyrshan pra ki keni te bensi bai syaru kacing tuli garung kato kacing semua dong semua than kalau samban ja mar ni la penam bangi don kam ya keni kacing tuli tiga cing three jong voice of the people party kam three tang ban job election nimju kamelap tang ya ka bot ni keren hadir ni pynshai ni penklan ni ke jimut ke jeprat u paitbah ni pensyampang ni paitbah ni hikai u paitbah bono beslutu on sim karai nalati ndi beki weikin penrai u nri unrai daladi lingba kata ke jing start ke jing syampang odan bun ki bakli pi kani ka VPP ka ayu pi oh ka VPP te lapi ong kumta ti imat pimyo ye namar pidon ang tu pio ban khaido yong tu ka baman pio kam kontrak ka baman pisong ka kali private jong pi simet pi pendai siren pita it yong lakum uriu donam uriu don bo don prom ka baman piang ngim ai kita syupat pa ni ai syupat pa ya ka jimitli ka banding kong jong ka chat benriu kata kali ka bangila ai sa chat benriu ka jing ai ka ba korotam ka jing ai ka ba ar ni ai ki paitbah ya ka jing slur ki paitbah menta kila slur ni menta ngile keleng kumne ni penkre ka wei ka jing penkre bagata ka jing penkre ka jing bangin kep tawere ka sekretariat halor gini ki sipau tali ki man ngin kep tawere sekretariat ni menta ngi dam penkre arwat ka sekretariat kala syak kentur nang ni na jaintia kampaju kamdan yo mesin borok bantul sekretariat seluruh ki paitbah seluruh ki kinhun seng menta namar ka voice of the people party ko what you think yala ka jong ko yeng hala ka jong ko yakon persya kaba pidang ting penom like nagi jing kaba pinang ting penom like naga jing kaba pinang ting ga jing akan sertap ka wei hadien ka wei pa bali teng ki priu kingat hagi jing bali mau namar baki ting ka jing ting ka pun lenti ya kita ki jing ki bobon kadan ko wei ka khana sama kawan bani kendo yang aku isi kawan bani yam mau ngah jaga bani tu ya kata ka jing yam pun bali yam sngap ngam chu ko bagi priu ki wan hang ni yang junga kin yam ken ting ke so siam sngap yam sang ta on sngap hari ngom play kai ka don ko wei ka jing lakyo ngom play ban kyo kum ne habon nang ni sngap kai kita ka jing ba ngadon hapring ka jing ngam don pisasyu menta ngadi ban siu ya oi briu ubadai nga baladam siu
ngan sa syakem mangkuno kumta we daw priu botawa namar ba hakata ka social media hakani ka Facebook nge itaw perlok nge keren perlok dia priu no dia penabar tenang ta hakata ka jing itu nge keren Facebook nge poi ken kata ka jing dei kata ka jing ya sngojan upha ra o ai jing ai sngopa tengam jushim tenre aku ke si upha bat ka pisa ti kilap na popo sa face kata ka pisa bagi lap kiwat kyong kani kalong pian uni uprengem bagay ban siu kata ka kena kaladep siu teng palatlak mga pidon pisado kata ban siu mga ladang atip pidon adu kata ngalapan iya lidi mangam don pisah balik sini siu tang nomor bati sngap ndon kam syu ban ting ndon kam syu ban siu kita basa ngin sai pe kumno kanong nang nishma ngin ai men siu Barkata ka kena la de baka moni kendu inga ngasai kalali wan ram ban siu biang ya kata ka bakita ki pon ki bakum kita ki bangat hagi jingsha penbi ki jingsha riam ban berngem pa da pamle kumta ngan siu thu breu ngan sathat ya pha ngan sele kumta kita gidi ki jingyam ki baprong ki breu bikin ngat hagi jingsha ting bat ban like na kita le si kin haban le ki kam ki bakim dei ban le tenmar ka tarau ngi kentu kum ka party ngim ko baga chat beruji kan im haga jingrit men sim bat ka jingting ngi ai ga jing shur shaga chat beru ka ba ai ga jing ai ga ngi ai ga jing start ka jing shampang ki bre man da kila start o ngai kendu kilong kme hagi ni sni pe ni ga jinglong jingman ngim pat ye thu khana ji kilong kme kilong ngi ani ka buntu ma ba uya ki ya kata ka ketin khasi plan tambon yele election kumtu mo nimdan kam ngi ban batai paitbah kilong kmi kila kem jimut nomor bi kila budin kila i o kata ka jingdawa o ngirungi kwa shisha ya kata ka ketin bagan rung kum ka ketin thok ketin tar hynrei ka dan ka linti bat ki ki bangi i ki ba shong pher kila prong yo paitbah bon start ulatip yem dan kam shu ban batai ka jing start ka jing shampang kala kiu hagi jimut ka jiphat jigi paitbah agi ni gisni nang ta shu ni ai ki paitbah bagi tip ela ka jong ka hak men khani ngala kren haga jinga hante po yo mosiang ngom kat kum ka jing tip ka junga hapo nartiang constituency kum baka pau bat ki wei ki constituency kum ju ki pai ba kim ju kham tip ela ka jong ka hok le ni kata ka scheme hynrei mentang i don shibon ki emily ki rastang man ai scheme u pai ba jan mal ka por kai kata ka di ka ji hikai Yini hikai, upai ba jokonong kram utip ngila hikai, ya kata ka hok kabu revenue kabangi jong upai ba ka MLA scheme. Ka MLA scheme kamni mga say mga napla junga, ka umsep junga Kadai ka hok ba ka sarkar kalamang ba kanya lingbao MLA ars pa san tolak chisnam, u MLA ulayo bansam sa ka constituency. Ula ba na ying beduk? Ula ba na ban marmat ying, ula ba na ying ban yaki ying shnong, ula ba na ying school, ula ba na yaki club. Kat kaba usno dei ban ai uniu emeli u ai yaki ka aspa san pula kaba ka sarkar kalamang shisnem aspa san pula to ya ken mapi aspa san pula shisnem sansnem kalong shejar aspa san pula haga sansnem Tela daw ni Emily, shipos na mula yo, aspa san pola chisnem, kanu kalalong arajar, sanspa lak. Kani arajar sanspa lak, kamdi banyat syabar na kanartiam constituency. Kani ban hap hamni ha constituency. Deben yo bha, deben yo benta, ki shnong, ki club, ki school, ki riu shimet, ki riu beduk, ki ying beduk, ki bamdan ying ki deben yo. Mdai shu bandan ki ying ki batap silyang. Mdai shu nongo ka tai bam kyrshan nga nganu ma em, kum kata khlamdon ka ai. Ada duk hap ai. Kata kali ke bangi ngi kren. Ngimdai ngi wan banong, larang ngi tip o MLA jong pi. Baruspa u ai na ka plale jong kadi ka pop yang abang keren persya ibu kum tahu brio. Hynrei ngi hap keren yo dei ka jong upat ba ti. Pipin ipat kum ba ai na ledi. Ngaru ka mala ban le kum ta baro ki emeli kimla kata kadi ka jing pynshai ka jing persuthu jong ka voice of the people party leni ka party pra na do basdang.
ngalas tang man pynshai gani na do snam arjar phana do arjar sipo ngelik keleng opun ki amli ki badomia ki pati karten na bales ta bali thulut ki brio bor khat tiplut ki brio yo brio mai tangel dia ka de hi kai so wah kam dei te kam ka nong me nong pa jong phi dei ka nong me nong pa jong phi tangal hi kai le pai pa bali pang ni hi kai pai ba bun tip ka hap Badung tip ka kamram jong nomi khman kai ka kamram nomi khman ya saj si apo assembly lari wang si hasna ju pai ba bar abangi keren gom tangi hable anong kram constituency ki don ki jinge ki babon ki bangi tumko pat ki bor sipai ling sun utu asam rifle ubaju pendik ngamla panong budi sipai mnong mengalit mga ngaban turbe to khman habya kun butu sipai lalu dia tam lalu kuntur ngahaban lit barong weng namar kata ka diga kamram kajunga ko moemeli kini ki kamram ki bangi gini ben pendap gini ben peji ki jing juna hapo constituency bamdei tangi constituency nyamanong kino ya sadu nam taga jela baro ko bi ni ai ho pai pa ya kata ka jing start ka jing shanta bat ko wege jingai ka bangi ai su pai ba kalong ka jing shngai menta kat shamle kibri ki snow shngai bangi ton mangi ka voice of the people party tengi pendap ya ka ege bangi di pendap ni le ya ka ege bangi di le ban mentangi mi surok piang ru namar ni snu tho baka jongkam kani ka sarkar kampen snap ni ai ching tho na ru snam ar pusau kam juba kam kwa bani kren ru ki kwa ban shu jai be khmat ya ka to project hang te po lumpong deng dei tar hadu de sha thang gitu ki samla ki weng dei be ki snei gitu ki samla dei be ki snu lem be ki la trot bagi ting baka voice of the people party kalau pretend ban sedang ke jinghi nadu ar tarik yang sedang ke tu jingan na kata kata ki weng no e kata project hynrei kampat kut tangata balik ki ai wai do khandai husnam minta piong karoi ka par hangu kata karoi ka par ingi ngidu nom ka kam ka jam phimai ki bri jingi pi ai ki kam ki berit ki kam ki basa kran ben kran tomet ha ulong trai hang turu uri urkhar lada de try de suchang lada de urumbai lada de uperbot lada de lalu ini kaman are mana bade ki try kita ki hotel bahe hangi ki dealing khot ya ka khando ka shop maka tang yong ayam ni don kam ban mi shkhmat bani khon kabar ni ong ni peji ki sama ki ba tho exam DSC MPSC ni isne ki bon ba tanganam shulet supersham namdan pisam dan jimur demi itu bahe bahan dan jemur balai kom kata kamu sin ngilai kerana po assembly baka jing pelong ye ke exam thong kam de belong ka khoi re kam khoi namar ki thong ye ki prio le jong kidan ki khot jong ki seng san perthai ki basinsha ki belong ki khot jong DSC MPSC nagata rang ni tawa mata weng mar toria poro ki belong ki jingare bar ka ki belong ki jingare leni ki belong ki jingare ki jang ki seng san perthai batim de belong ki khot jong DSC ba MPSC ai ki jing pelong exam ka lo khoi unono samla bala pintre ha unono samla bala minat unono samla uba pass exam utau di benyo mdei belong umdei wi thu inga pinpil umdei uba ubuji pinpil lani bom absa ngin pendu na tarang yong kamat kaba de ben weng martor gi kwa baka jing pelong exam ye ki kam di jam ka de belong ka buku kanama ka kmi ka batuk kamala trishom ban kyrshan yu kun ulat tong mentang la i ki jibila banga tip ni ni kai budu basta ki ni kai ka ulu kun jo phiru ile exam on pass bet ndeka hokam dan show marbla dan di ki priu jong ki seng san pathai nagata kata ka de jingdawa ka ba ar ka bangi tawa bat ngi leit menta supai ba bangi penkre bangin caterer ya ka secretariat nan ta ka ba lain yong wat pin shitom ban ye ki no igai haga por banga kranding kong ye ni hapo mot pran minister beri pe ye ka puri puthi woya utu barden be bala tu ye khman yong nomor umi tho gai bala tho haga ta ka rai lani ka hukum juga supreme court katu ba ye khman yong junga ka badon ye ka power ka ba ila bani i kam dei wa tap mala i ki khmat junga habishit ka singi ngadeng bikin ten ki khmat menta kam de shit ngadeng dikini ki bali namar ba tuna ki khmat na haban deng ye khmat kamun habang ala deng khmat ngam pulisu ngepuli ngitip ayu ko ngata ka jingbatha bandon kata ka emtet
Lani kata ka Meghalaya teacher eligibility test yaki noi kai. Habani page yaki noi kai ngisni habile test habile exam. Lani tangga test bushi test tang dabru tom lele habda pass ladang pass ladu war kata ka kam hikai. Nyau perkhat lem si ikitu belajan chong tight se mana ka kam sastang sausan senem kindang hikai pi ele kata exam pi census duty pi election duty. Oh ki keren he anakong. Uni ujuk minister wong ya kani lastang lu por pareng. Hapor pareng te bun pampat pong petrun mate. Tingin ceyak di kemtahi mentaru. Pareng wan hikai ni pong petrun pong jan. Dai hem dai na. Ning nongialam lu por pareng ini ya lembang meh nang di menta. Hana lastang lu por pareng. Kenapa pergi slow po pemantah kan ni ke jing kalau yo ke jing kyrshan ke paitbah kita sedang menong nginsa perkhat ye kinoi kai ke bade election duty ke bade census duty ngin penjalan usai kita ke exam ni ong wale ben ma plale ben pra kinoi kai ke jing siu ke bade pipa ye ki duty dalal depth training dalal pass pi pat kau ke hukum hakapor bagi correct exam what penpil you mentoyo kata training wat nga try kapa try kemir ngalungo bukun ngau pas namar ka sarkar kong wat penpil teladi ben shuikai gini kai ben shule pe tangam tu abiam shutik pe tangam tu leun na hikai pa training shitom maru kata kat haru begindu ye ka kam gajam ngina e gi shale ben jigini kai mar ka bede ka kam hikai kam dei tangri don shibon ki ba party kala penkre nagam ta ka education ni ye ka jing pentron juga sarkar ya ka chat meri wajing Lingba kani kajing temu juga sarkar ban pen pasut ban yo nam ba menta kesnem oh kiba pas kibun bhale ni kata ka pass percentage ka kiu kan mentoyu ban kata ka pass percentage lani bun ki ban pass na apply kat hab apply pat myo nomor ki kena ji msim lahi kai ki bagen betbet shu pen pass ki tada ada di ben exam lani ban kendria no na ka embus saka CBSE ru pil kat hab apply di le kuet ru pil shu pil ben kendan cuma diu kata ngidon kam ban ai ki jingkai ki betbet yaki konji bakin pro bakin kiu bakin dan karukom perkhat kaba karukom perkhat kam ni ki sungai hynrei ka banang ban pu jingkli kaba karukom perkhat kaba ki ong haktil paling kata ka critical thinking bakin nang ban pensyong nung rim ni ke bakin dan ka kinla ban yukun nama kata ka ni ka balai kaba ngi keren nang ta ka basau kaba ngi nilai syaki paitbah niong kumbagalong ni ya ka jing di pathar ya ki kindora ki jagashnong ni don kaman sumari ki jaganam ta ki longden mandi ni dawa badan kaman pensenge madro ka jing di jaga ka jing ai jaga se easy deals nang ta ki bun kiti ki ra ki ma watch po khasils ka bashakai kadi ka nong kanti ki longden mandin ka ki long shwa man shwa ki la sandur bandan ta ki jagashnong ki jagara bar kum ta ter Din martang yung dan kaman pensenge igani himla ban shisha himla ban supriang bagani kanong kumne di dan kam namar kata ban pene yaki kendo gishap kamat kabasan kabangi ngili siki paitbah kalau mengi dan kam ban yadai ki briu ki besong ki jaga kaput mau sigar kin nipuli ki wan sngi ki rap ka sarkar kam khang yaki try shnong tu ka khang nong lapangap hadu menda kimpadio banrap kaladi ka porban sana yokuba ne kimpadio na tarang yong don kam ban ai ka chingeda martor yakini kipriu bat banum ala igini kipriu ki banabar nang tangi phais ka moreng ka bandri yong don kam ban pensenge no igini ki co plan lani gini ki cement plan ki badon hagani ka hagi thain jaintia barkum juru shawes khasils kinan ki iaka ki bong ba satang katu kali por ngimnong shu ban shombriu da ka company ka barbar kata ka shri cement kanot ban pinibor klempat piang ban stang ye kita ki kamti motion hagni ki khender sngi ri badan ki longi ki basha thang nama don ki bong ba denmar bi ki pasha e kata kaplan o ki pa katni kita ki cement plan kidan ayu ki penmento yang i try mo ko try saka ayu ki penmento ye ka gentles district i pro ko tinamar ka tala kum ki nongialam jaga party ngem ngenum la ban priang ya ki ke ngenum la ban sha
Barang baga sorkar kan sulit kat bangun. Nang ta syusyung ila seri kemat. Kabari ba kakam mender. Kaladan ke jingi ki mender hakani ke jela jingi duduk di senam kat kendai spa nyop kendai. Kaladan ke jingi ki mender ha asam duduk ke senam kat kendai spa nyop huai. Bat kumbagalong ke jingi ki mender. Hapo Meghalaya kelas tang duduk itu di kat kendai spa nyop huai kumbagalong. Bat hapo asam duduk ke kat kendai spa nyop huai asam nyop kendai handi po Meghalaya. Hapakan dan kata ke jeki mender kai ke belajar ini pai asam asam kalau dan kata ke jinge soy sekolah hapeng ke sarkar India ke sarkar jela bat ki samla puri ki nong ki hangti kalau dan kata ke jinge soy sekolah belatip kum kata ke asam akot kat kendai spa prapusan kata ke asam akot baling ba kata ke jinga soy sekolah long ba kinu ki menderi ki barung ha asam hadien nyopui devan ot be ya ka kerteng juki lani kata ka court of fear ndai shuan sha bagino nong shnong ha asam bat kanu tau nongoi udan du kitip kidadan ke jingtia thik pathik kiong kitip kanu udan tau mender hang thia po asam kiong ba kata ka jingdon jung mender kelanang kiu nakawai ka snam shakawai snam naka lai pulai lak haus nem kat kandai spa kandai pulai kala kiu shaka prapulak haus nem arjar kan riu mudur kata ha asam kita ginoi kibam di shu bantan ban shong ha asam beradi ban pano iki shaka shnong ba kiwan arjar kan riu mentau di snam yu arjar arpun riu Sar, suap pelan mampai pun, supaya kamu politik. Dek, pilawan mundur. Lili, sam. Biang Lili. Isu tu bagai namun ngapai phone, ngapai mobile. Ndai kata. Tam Lili tu. Pi, kay kabak. Keren yang berdaya kan, habang keren tak boleh ngapai phone, mah. Amdai kan berpai phone ada ber keren baik kan. Mentau riu senam arpun riu. Tiga pemot nanil nagi pet naga tak rukum kiu jong nongrung. Kita nongrung kertep. Mut ka pynshai ba kita nongoi lesi keladan nagi sepalak hangte apa asam. Mat kumbagalong menta ka sarkar VPP kala sinshar hapa West Bengal kala sinshar ha asam. Baka seng VPP kini ke seng apa persyap hai. Yang ini ki nongoi na Bangladesh begin shnong India. Kan pen pai bet jeki syaka shnong ba kikiwan. Baka taru kini ke jikut kat kum kata ka soskular. Kai ke banca. Shanu gini kinong Bangladesh kuma pat lesi kiban kot spalak kiban asam mata. Shanu kin let. Hatu kini pai suk sila ki jong ying. Lekin persyang bandrung kini ki shnong ki marjan ki jeng. Nak tarang idon kampan tip, nak tarang yang ke sarkar kadi ban wat jing tip nadu menta. Kanungut kita ki nongoi kidan, lada ke asam ke tip kanungut kidan, nihang nirung ide ban tip. Bagi dan kampan pano, namang ngidan bang kat sanlak kum kjat menri. Lada kita ki nongoi na asam nanti kumnu tang sipo kat sanlak ki rung ki besuk si caka kaput ki ngilakut kum kjat menri. Namar pagi ni ki kam ki bangingimi. Syakmat kimni ki kam ki basting banong baong isu kwa pen ki ptm ni nak kerpadu i gitu i bagno da pension rim se atau pim snow snei ka jet riu bari kata umsau ka baap ka balaban telup lut yangi yeng bantawa bani kren nang ta susu ngi pedru igi samna jingi ko baong i mene ki buat kamu jam ka jing kerdu kam ka besyirkai igi ni sngi ki bamta. Hendak ini ke sarkar jingi patna ka por syakapor ka penjalan yang itu di belah syong thai na ka kam. Ublane ben syong thai menta ka sngi penjalan sa hendru benai. Nak hendru benai syaka hendru benai. Poi syuduk sausan senam. Kani ka khangla yang ki kam bakin mi, bar ka khangla ki kam bakin mi ki khon ki kiti janga ji ki mi ola ban ni rung ki ki kam ki bala ban mi. Namar ka jing penjalan juga sarkar. Kita ki mat ki bangingil sei. Haga por kemengila rain engkong bantur sekretariat. Hendak lawan sekata kajing karpa don kamu ni kilam nam tau doyong. Ngilkin tup lang ru ya kamat doyong.
Nginetur baka sarkar kamla ban supuri ildi hakata ka scientific mining si scientific mining kani ban snuthu baka scientific mining kamla along hakini ki jaga lom ke jingi dai bania kum majuti tang mahikai kum no bangin sumar ya kamariang kibri kini ya kum ke jingong juga por min swal esingi ya daga to kalenti bamdan mahikai ngi bamdan bapni ngi na haba dan bapni ngi zaman snuthu ya kata ka jington kam jongam mariang upai ba umde wilia persha andre amdan mahikai ngi Nagatagarang yung don kam kaniro ka di ka way kamat bat ka way ro kamat kamangila kentup agane ka jingi ka jingi kalam ba day ban amday ban penwit lani amday ban sedang ban kang ya kini ki kam ti mau ti siap ya ki priu ki barit kini ki priu ki imja na ka kam ti mau ti siap kat shaba pai menta tanda ki jinge oh ladan si bons ki way pat ki jinge ki balanang mi ki balanang ot ki dan ki priu ka ba ngi ngimyo tulokte ngio sisian arpnai suba kranlem se amta jingiru kataru ndala he tarik arpra arpnai tarik upnai ar banginyo ngimjio amlo upnai ini ki balit shutiru ngimyo kat shaba pai tanda ki jinge jigi balit marta daong ngiwan menta ho kain kumadan gong ke tin tiang tin bang Nyemdon, kabangi don ban ay ngin ainut hapiu paitbah. Lagi the community, banadu arpupra ngin sedang ban ay shu paitbah deki kam ke bapang, deki kam ke batiang. Kibangi community, begini ki paitbah, kibala raikut arpupra. Longkal balong jagat baja ngin anak yang voice of the people party bahkan sedang ban sinshat. Pipet yeki kubor. Larangi krene ke kam bamsap. Barosisi kanumlot Hynrei plei hai ki khubor ki bami naga por shakpor naga tada ngingi jong la pi kwa ban yu I hado kanu la luti gani gari ga jing hado kanu kita ki kam bamsap ki ton hapding jongi hagani ga jela airat ya ka voice of the people party nadu arpu prang in semadan lot kita ki kam bamsap bar in semadan kita ki kam bamsap baro bat nyenum map ya kitu ke bala luti ya ka ri bari ka chat bari kitu ke bala penlong ya ka jela megale ya ka jela ka baduk tam hapdeng ki jela jong dari India ubai ulak kar khuingi karhai ka ni ladangin jinra yo ya ka sinshar ka kharar ka bakhoing anoi pi anum dana puteng jungi ki ban mat ya ka ni ka jingim ka basosa lala ka sinshar khadar kalong ka bapet ka bakhot namar kata kumba kaktian kaong mo lemda ka hok kadan hapeng jingi nyenam la ban kiu nakata ra ka thong ga jiglong ban khlipat ye kata ka hok ka ki long shwa man shwa ki hikai bangi wan saprathai ban kamai ka hok ni ngek ye ka hok ka shigentien ngin trade ka ep ndai bangin snow phara ka yo e nangta shushu kan wan kata ka jikai ka bangi ni tip mata bon na preng jungi nilong ki bangi nilong ki kersan ayu bleyu ko ega sinshar ka khada bagan long ka balai na ka bamsap namag dala na pipuli ka bible pinlap ndai banga kran ma la pi wa ye ka thmei jo ka jabru khasi shong ma ki tmen ki kro ki ne tho ye ta ka hok kumno bangi I kwa atange ka hok bat kum ki khon kristan na pipuli ka bible pinlap puli na ki kitab exodus kalenong ka aply kan khat ka pra kitab deuteronomy kalenong ka khat riur khat khat khandai ka kren shai hapreng ji kong kumno mewa pinken riang ye ka ji bishar kata kani ka hukum ka bri hukum ye kinong sinshar ji khun isaleng ba moses o mewa pinken riang ye ka ji bishar mewa nyu shiliang khmat mewa bamsap na ba ka bamsap ka primat la no ye ka khmat ji bastar ba ka pinkala dor ye ka tien ji ba hok tang ye ka hok ba ye ka hok men shakri utaw de brei bangi ni shepting ubangi ni pusang ban penbet ya laga jingim ni let chi jingim seng malaga sondi ni kwa bangin jok kum ji priu mo ni kwa bangin ba ni kwa ba ondang ila yap ni ni ban don menta hakata ka hima ka jok play kaba ula pen snow hapreng jungi nakata bangi kwa baga imlang salang ka no ko play u shemi ka jing snow ba laga don ga sinshar ka kharar ka ba hok manoi pi u play un snow ba barau play u snow ba u the ega jing kerkhu hapreng jungi kom ka chat bri un the ega jing kerkhu hapreng jungi kom kari hatong yem ko ai kata namar kata ka tau ka jingi jo ka voice of the people party kamne dagoi pat ka jing pyrkhat na song haladi habanga pet ya ka chat bri bana bana mutur kumno bangani ka voice of the people party ka mi ngade u priu u bangala mut ban sange no ya gane ka kam
hadien bang rem election na husnem arjar khatra ngam kwa ban tuklar AAUM yiki kampat ba ngala syong no jar bat ngala jit da kam ka bangan trei bangan besar yiki kon kiti ngam kwa ba mai na sarkar ngalo president juga HS PDP yang tu por lada ngan jindla ko ba mai na sarkar lada ngan jindla ko kam chairman na sarkar ngan sumenjur la ka menjur ya ka parti ka bangadon bakan ya trelang baka sarkar ka tangal ayo ka kam chairman ka behe ayo ba mai Bai kali ai ka sarkar, kali ai ka sarkar, bai yang ai ka sarkar, bamai na sarkar. Kabalong ka pisa pa ba ngam ko, ngam lah ban besar gi khon gi junga ka bamai ya ka pisa ju pa ba. Ban ngam ko shu iro gi jing sha bangan mi shani. Ban haba nga pyrkhat nga syong kumnu pat bakita ki bangala khoteng I Dr. Ricky da ka bakamau i. Ibang lay wer I tong ini penklan nya gani ka jingalap ya ka sinshar ka kharar ka bakhot. Namanga pet I rong briu bo bet briu bo dan ni jingnang jing start briu bo shifting play ngau dan kam kum kini ki briu kini mi shakmat ban lek ban prinsnu tho I kini ki paitbah ya ka jing ya ka dor junga ta ka bot ya ka bor junga ta ka bot namangi I begini ki paitbah kila ya penno ya ka ta ka bor ba ya ka dor junga bot da ka ta ka bai dawai da ka ta ka bai sha san spa sha lani dei tai khorli sibilor lani khor pareng ye penyo ya ka dor ba ya ka bor juga bot ngala ya weri ndi yong em barden pi hang tu ngahang ni hynrei kumnu play ula pentulun ni ke paro dei nama kata kum nongialam juga voice of the people party ni sngutu ka dan ka sandur ka jong play habangi mi kum ka party shakman ban thau ya ka party ban trei nakam ta jong paitbah ban ta ka chat mandri ngasno ba ka don kata ka sandur bat ngaken mau kumu Kristen ngaken mau you Moses sngap hamo ngam penirangkat yale di bu Moses ngadi we mga banganong banga ngayarkat bu Moses briu play kran markmat bu blay ngam nong hynrei ngasusno bakata ka hukom long ka jingcha ka janye sriem baru Moses udei ubala la penhe pensana ka hings ju paro ubali ban shimti ya ka cat ano paro la yap no ula de ban yap ano paro ula yap mo ula de ban shimti mo uneu briu je la ka jonga chat ka kanja utip udeu hebru je la ka jonga chat ben riu baru ba utai unong Egypt usho yu para Hebrew ju ule bat usho kala yu kada do piap yu tau Egypt namabu ide ke jabri ukwa begini ki Hebrew kini pramaki barhabadan ke jingania ke jingama ulet wong kamde bale kuni shipara hynrei gini Hebrew ke wei ba prong nong bishare me wei ba prong nong sinshar me ba men bishare ngi men sinshar me kwa ban pniap no ingi kum tu nong Egypt kila kentat yu ni ubriu ba jala ka jong ke chat hynrei kila kentat kai ke bajau Moses wa ban pet no ban pet yap Negeri Egypt yo utip uparo yo syapnya upet jingai no negeri ban wad you ban yami yang syagri Egypt ban pelat sisen pyrkhat na snow kaya srim ngala ramno nyo funriu bot ausna marja khatra ngam ko asho jing shisha negi gi plong bangan haban mi biang kumni ten marta ngi mi mdai bingi ko jiman to shimet yo don gitu gi bong mo ni warden ula bu ai bor la ko bor palat la ko sarkar palat la kuat palat ngim kuat ni kuat tang bangin begini ki berit kin yo ya ka sinshar ka kharar ka bkhoi tan mar ka takadaw yuan hagani ka por hoy kani ka padi ka por elap election kani tang jim prinsno ko jingi yigini ki mat ki bangi don kamban yahi bangin ke to ka secretariat ndai na mar ka jing khat no ka bakindet jong Dr. Ricky blong we ne ki nongialam uprano eseng uprok we bangi gila haban pyrkhat egani election shitting samoy baragani kakinti gila say Dr. Baskem imshimla ban don rekat bangi hengi namar impat long ban pethan ni ki kelas hikai po nehu namar impat tip lanu election kin penbala tingi po ya katong menta bam dei ta mangin job ndai ban VPP kan job ba apiang ngim dei ban lasting ngini ban shimkia ngini ban bu thong iwi pei na preng jungi baga takalong baga voice of the people party kadai ban job kambon banya ka baga job house nam arsa ngini ban job kambon agani ka MP election ka pamenta ngini train shitam ngini plan ga vote ka jungi
but andala dep MP mo mene ba payar har yong ye don laga jong party tom lele de jok manu de rem manu lele kam kat kade sotmat tenre ni yong nin penjop tom buram ya ka voice of the people party nangni nama tem constituency house nam alfopra kata ke thong kani ipo apreng jongpi dala jobru nan sawan hot iba pa live ye ya lang no pani lele la dep collection nila job mangi kata kani ke thong kabangi ipo mynta atli ki party ki don haga jila meghalaya kawai ke NPP ba kawai ke VPP ke NPP ru kong ngendang sinsha ka VPP kong ngen kini no ya ka bor sinsha na ru alfopra balik ini ki party ki snow scam balik ke VPP kong ngen sang man sinsha na ru alfopra balik ni snow try balik ni snow scam balik ke NPP ka snow bakandang sinsha namar ke NPP kadon haga sarkar kadon ka bor kala banai scheme ka bamon kala banai kam kontrak ka bamon kala ban le berngambrio lani konta ter kidon haga bor yang ngendang sinsha ni pat ni shane how play ni shakri kata kali ko ningkong ni shane how play ni shakri but ni kermen haga jing start bat ke jingi jongi paitbah ngin sai peken haba konta la ka bor pisane la ka bor jingi lagi jingi nyen job nyenam artatin larangam bakla imat hasngap hangan pekut no artan larangam bakla yo ngasutu bakla larang ngasutu bakla te to kalakut larang shisha te sap ye kani bangadon bano larangam bakla emeli jongan nortiang ngasubu khot subhati barden bani khonang ni Lada ukhot sungguh bahali asingalapan priang mah. Hani kami terat. Tersai pek mah beri nanti kata. Lada ukhot tengah roh ngatai ngalapan mah. Tehang kate ubuduk bersemangat ubuduk pemberani. Mah tangba ngalak sungguh singan lupa. Ya kasul ke bohong kajingit kan jok berthai. Mah kajingit kan jok. Namang tangin lek syariki yang gisam gijing. Ngin pai shoplay. In pushing drawing nam takari baga jabri habang i drawing de bingi drawing taka pateng kapanwan ngin pen itnam dikari ngin pen ruspa ngin pelong gawai ga jabri ngin ai de chingamen ni gelong din mandi kai ki bangina mak sito manta ngin ma bi gelong din jungi ken ma degane ga por kum ga tak jong ga jing kyrshan ga jing pen scam ya the voice of the people party tongini jenglang bani ki nongialam jong voice of the people party bangine partayu pra ya ga sharp tu pra ga por bau pra sa shisien on the side jam nagani ka shnong nagani ka yo pensing patru on pentingna bau pra on jok donbrom nadu ka MP election hadu ka election emni house nam alpra nenam I show nagani ka jingjok kabang ila yoban ma tengini pertalang hagani ka pon ngini ra igi ti ka pon bingi perta kanaban peni bingi da perta nadu mensim ngini perta shisha barba kata ka jing perta ka jing kana ai jing kemen jing hon bat kata ke jingerman kabas mingi VPP dalam yang itu dalam yang tong ini pertalang hangane ke por ban ngi nongialam jaga voice of the people party how pra sa shisien how pra plain kurkhui fi barok